Hadien ar tylli ki jingïalang ba dang shen jong ki seng saiñ hima sima, kata ka Hill State People's Democratic Party bad ka National People's Party, ha ka lynti ïaid sha ka election jied nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Meghalaya na Mawkynrew constituency, ki samla kiba kyrshan ïa ka People's Democratic Front ha katei ka constituency ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, da ki hajar ngut ki la mih shakhmat ban pyni ïa ka bor jong ki da kaba thaw ïa ka kynhun treikam kaba la tip kum ka People's Democratic Youth Front, PDYF Mawkynrew constituency, ha ka jingïalang kaba la long ha Thangsning. La wan ban pynskhem ïa kine ki nongkitkam ka PDYF Mawkynrew constituency da u Bah Banteidor, u MLA ka PDF na katei ka constituency, uba dei ruh u myntri uba dei peit ïa ka tnat kam rep, ka sports ka sorkar jylla, bad kum u working president ka PDF CEC, ha ka jingsakhi lang ki nongïalam ba ha khmat ka PDF, ba kynthup ïa u Bah Emlang Lytan, u Bah Eliza Khan, u Bah Agent Star Kurkalang, nalor kiwei pat ba kynthup ïa ki nongkitkam ka PDF Zonal Committee Mawkynrew constituency. Nalor ki program bapher bapher ba kynthup ïa ki jingshad, ki jingrwai na ki samla ka thaiñ, ki jingai jingkren bapher bapher na ki riew rangbah bad ki nongïalam, u Bah Banteidor u la ïashad lang bad ki paidbah ha ka por ba la pyllait ïa ka jingrwai election ba la pynkhreh da ki samla ka party. Nga kwah ban ong ïathuh ïa phi ne. Dei. Haba phi la jied ïa nga ban long u nongmihkhmat jong phi u MLA 5 snem, ka dei ïa nga ba ngan trei ne, ka dei ba ngan shong ne, ka dei ba ngan leh politics na bynta u paidbah ne, to ong phi. Ha? Dei ban trei ne, dei ban shong ne, dei ban leh politics ne? Dei ban trei na bynta u paidbah. Dei ne ym dei ne? Phi la ai lad ïa nga ba ngan trei, ngan trei. Bad kine ki jingtrei ki jong nga ngan ïathuh ïa phi, sa kylli para ma phi. Kine kane, kine ki lynti, ki syngkien, ki madan football, mynnin nga plie kato ka sitting VIP gallery hapoh Jongsha, kato kaba dang tei mynta ka 22 klur, kaba i Bah Emlang Lytan i ong mynta ngi la donkam ïa kine ki youth center. Kato ka dei kaba ngi la tei mynta na ka bynta ki samla, na ka bynta ki nongshong shnong, na ka bynta ki nongshong shnong jong ka thaiñ jong ngi, lada dei ki shnong ki thaw, lada dei ki seng Mantri Sobha, lane dei ki club bapher bapher, ki lah ban pyndonkam ïa katei ka indoor multi complex kaba dang thaw mynta hapoh Jongsha. Kata ka la dei lypa kaei kaei, bad kaei ka jingai jingmut jong ngi pat mynta. Ka dei kaba nga la ïakren mynta kane ba nga wan shapoh Gujarat ban wan ïa kawei ka meeting jong ka, pynlong na ka Ministry jong ka Sports and Youth Affairs. Hangtei nga la dep pan. Nga ong ba ngi donkam ban thaw ïa ki youth center kumba don hapoh Shillong. Ym dei tang hapoh ki district. Hynrei sha ki block level ruh. Mut da dei sha ki block level, mut kan wan lang shane shapoh ka constituency kaba ïeit ka jong ngi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi tang kawei, ba kum ki nongïalam, kum ki nongkyrshan, kaba kongsan ïa ngi ka dei ba ngin ïaid ïa phi ba jai jai. Kata nga kwah ban ong ïa phi mo kawei. Bad kawei de ka kum na ka liang ka jong nga, kum nongmihkhmat ba phi la buh, ngan pyndep ïa kine ki kam baroh. Kaba dei bad ka skim nga la sam haba shai haba shit. Kaba dei na ka bynta ka development, phi la i kiei kiei baroh, ngan ym donkam ban ïathuh eh. Hynrei kaei kaba nga kwah ban pynshai ïa phi, hato sngi ki ong no ba pynstone, ki ong ba kane ka surok hapoh Jongsha kaba dang sniew pynïap, ngan pyndep noh, ngan pyntrei noh. Khublei shibun Bah Prestone. Balei nga ong khublei shibun, phi tip? Namar na ka liang jong Bah Pai la dep leh te. La dep leh lypa te. Kumba ong u deng, kumba ong Bah Jen ma, shi wan pat na jrong ban kam. Kato ka dei kaba ngi la dep propose da ka PMGSY. Da ka PMGSY ngi la dep ban propose ïa kato. Mynta sa ma ngin ïoh. Ngi dang ap ïa ka approval napoh Delhi. Te phi ong ban phah trei noh pat na ka state, te phah state mano ba nud ban trei, ngi song. Don ba doktor ba nud ban trei mynta. Haba pisa ruh ym don, don ba nud. Phah ngin peit kai. Ba nud ban trei, ban trei te myntoi ïa ma ngi. Tang ba mano ba long MLA pat jong Mawkynrew mynta. Ym dei u Pai. Ha? Khlem sign u Pai, khlem ai proposal, Bah Pai long ïa phi. Ban kam te long beit, nga ruh sa kam nga shai ap. Ban kam ne ka jingshisha kein. Hynrei nga kwah ban ong phi tang kawei. Nai ïa bieit ïa kine ki rongphong. Tang ba nga ong ïa phi pat, da dei ba wan kine ki seng kiba ong shisha ba ngi don pisa, ngin ai ïa phi kumta kumta. Shim. Thaw. Ïoh nong ei. Kiew bit biang ei. Hynrei tang kawei ngi ïathuh ïa phi. Phi wan tang shisien 5 snem mo. Da phi sngewbha shisha ïa kata ka Mawkynrew constituency, balei phim shakri baroh 5 snem pat kum Deputy Chief Minister? Dei ne ym dei? Hynrei mynta na dei election phi wan. U Bah Pai u tip ïa ka khia ka shon jong ki nongshong shnong. U tip ïa ka jingjynjar jong ki longïing longsem kiba duk kiba jynjar. U i kiba pang kiba shitom. Peit ïa na bynta kiba don kam ïa ka jingïarap. Hynrei phin wan pynbieit ïa nga te nga shu sngap shuwa, Bah Pai te da ka kam. Da ka kam. Da ka kam. Te paralok, nga te ngam kwah ban kynthoh ban ong ei ïano ïano ruh. Da i ka jingïajan ka jingïadei jong nga bad u Chief Minister ruh. Shuwa ba ngan wan ha katu ka sngi ba kin pynlong meeting ruh, ngi dang don kawei program ba ngi sam ha Wah Chisamla. U dang ong u Chief Minister, u ong kumno? U ong kat une u minister ngam pat ju ïoh. Kane ka kylla ka sports dei ka jingtrei shitom jong une u Bah Banteidor. Peit kata ym dei ba u shu kren ma nga, ka don ka video ba kren hapoh State Convention Centre. U ong ba ka kylla ka sports ba wanrah ïa kane ka policy, ka sports policy dei une u Bah Banteidor. Na ka daw, na ka bynta ki nongrep ba wanrah ïa kane ka focus ba leh ïa ki PG ruh dei une u Bah Jingmut. Ha? Mynta ban da kane ka por phi kam phi pynkulmar ïa u paidbah ba pli bym tip ei. Ïa ai katu ka passbook ïa katu ka ei, phi ïoh jam jam rap leng, phi ïa ngat ram ngan shah te shah ïa wan shah te tip. Namar katu ka PG ngan ïathuh ïa phi. Katu ka 5000 dei tang tu ba don hatu PG ba ban form ïa tu PG. Ïa ka producer group. Ba form tu tang tu ki lah ban ïoh. Ma ban ïoh kulmar. Shu pynkulmar ïa u bapli paidbah jong ngi ba duk ba jynjar. Wei wan ai ei 5000 te shem na ka shem bai. Dei na dei na. Te dei na kata, hynrei ngan ïathuh ïa phi kynmaw. Ba katu ngan ïathuh ïa phi ka kam ka shim por. Ba kan shim por kumno, ka lah ban shim por 6 bnai, 7 bnai. Ïoh mla pyndep lashai la dep sha election ba phin leh kumno. Jynjar ne jynjar ne. Ngam kwah shuh ban nang kren, ki nongpeit, ki nongkhmih, ki volunteer jong ka focus la dep form, la dep thung na ka liang ka block. Bad phi hap ban bud, ban ïaid lynti, phi hap ban ai ki kyrteng, phi hap ban ïaid ryngkat bad ki. Te dei na kata ka daw, nga shu kwah ban ong ïa phi wat nym ïa bieit, wat nym shah pynsngewthuh bakla, namar ba ki bun kiba wan ban pynsngewthuh bakla ïa kine ki sngi. Ngam kwah ban ong ei ei kiwei kiwei ki candidate, la ki la ka jong ka khmat, nga haba nga don kano kano program, ngan ïathuh ïa phi, nga burom ïa i Bah Martin kum MDC phi. Haba nga phuh mawnongrim ïa ka PHC ban upgrade sha ka CHC ha Jongshar, nga khot nga sngewburom kum u MDC. Haba nga pyndonkam hapoh Tynroi lei phuh mawnongrim ïa ka PHC ngi la upgrade na sub center. Nga khot lang nga burom. Tang ba meeting party kumne tang nga khot lang em. Nga phi ong no na. Party te la ka jong ka jong. Hynrei nga burom namar kum u hynmen, kum u kpa, kum u rangbah ba don ïa ka mynsiem ban shakri lang. Te dei na kata ka daw ngi don ïa kata ka jinglong rangbah, ka jingïeit jingaiñ. Ngi ïaleh khynnah khyllung ban shim kynthoh bad u nongthoh. Map leh. Nga bad ka ïing ka sem ngi wan ban shakri. Lada u paidbah u dang ibit, u Trai Kynrad u dang ibit ïa ngi, ngin ïa shakri. Lada u paidbah u ibit, Blei Trai Kynrad u mon shuh, kata kumno lei. La i ban pynbor, ban ïong no ne. Kane te ka jingïaleh haba kut, kane te phi tang ba la thoh shun. Da la thoh shun Kynrad, phim lah ban khang. Phi mad kynnoh ba u pai ba long kumno kumno ruh. Dei ne ym dei ne. Te kine ki long ki kiei ba nga kwah ban ong ïa phi. Dei tang kawei. Shuwa ba ngan pynkut ïa ka jingkren, sngewbha ïaid da ka lynti jong ka jingtip briew tip Blei. Ka constituency ka jong ngi kan sa long kawei na ki constituency kaba pawnam tam hapoh ka jylla ka jong ngi. Sa peit ïa kata. Namar ka thong jong nga, ka vision jong nga, ka vision jong nga ban wanrah ïa ka jingmyntoi na bynta ki nongshong. Ka dang bun ka pyrkhat pyrdai, ka bun ka plan. Namar nang ïathuh noh ym long mynta, ka bun ka plan. Lada ha u 2023 dang wan phai biang, lada nga wan phai biang, kynmaw ba ka shu ki minister ka la lypa mo. Ka la lypa. Ïa phi ong ba, oh, lashai, lashai ba, oh, kine ki party rit, ngi party rit ki long kiba sat bha mynta. Peit bha. Peit bha party rit ki long mynta kiba sat bha. Da dei mynta phi tang saw ngut ïoh minister ar ngut. U ban wan lei ngi tu phi ka sorkar khleh khaw lang la tikna. Wat ko ban ïoh 30 seat. Wat ko ban ïoh 25 seat. Nyngkong phi ong 33 mynta phi la ïa sha kwa. Ka ban dei por election phi lah ban ïoh tang 10 seat. Dei ka PDF pat ka dei tu phi. Ha kane ka jingïaid lynti mynta, lyngba ka jingbud jong ngi barit bariat, ba duk ba suk, ki nongrep, kiba ïeit jngai, kiba ïeit ïa ka ri bad jaitbynriew, ka PDF kan ym pynah ban jop ïa ka hynñiew seat. Sa peit phi kata. Ha kata ka por te phi i ba pai te shu don sniew, don sniew shu. Ha? Peit phi kata. Dei na kata, paralok, khublei shibun, khublei shi hajar nguh, khublei nongkha lang bad phi, ka por ka la miet, sa leit suk leit saiñ, bad ngin nang kynduh. Ïa shah ap. ka rally ka jong Bah Banteidor, kaban long 15 haduh 20 hajar paidbah ban ïawan. Kata ka pynlong. Kam pat dei mynta, tang ba kata ka rally jong Bah Fai pat dei tang ki nongmawkynrew suda. Ym dei ban wan kit briew kumto lypa mo. Ban wan kit na Pynnoksla, ban wan kit na Mawryngkneng, ban wan kit na poh Nongkrem eh. Bah Fai te tang ki ba bud hi. Ki ban ai pit kita ki ban wan. Khublei shibun, ngeit suk ngeit saiñ, khublei nongkynrei namar phi, ngin nang ïakynduh na kawei ka por sha kawei ka por. Long live! Long live! Long live! Ha Mawmati! Ha Mawmati! Ha Mawmati! Khublei shibun, khublei shibun.